ki parabangit be jong kabalang Presbyterian Mauro ki parabangit be ki bana ki pat ki balang ki bala bandon rengkat bat ngi ha kini kebentak ba shalor joga yeng mani ki to na pedeng jong phi ki badona kebentak ka ba shapo joga yeng mani lembat ki parabangit ki bala ban yo I ban yo sngo ya kini ke gseng link ba ka YouTube channel jong kabalang ngi ai khuble Christmas basuk ba kemen ye phi iwei pe iwei haka kerteng ke jong utrai baru nong penim jengi u Jesus Christ ngidap da ke jing kemen ke bakrau bau blei ula isen yengi baru blei ula kurkhu yengi bangila banwan sha ke yeng ke bakhui ke bakentang ke jong u na ka benta ke ne ke jing seng Christmas ngi ai khuble ye phi haka ne ke snem ke bangila mat shibun ki jing bat shibun ki jing le bat ngi dwai ro bau blei un kurkhu ye phi bat ya ki yengi sem ki jongpi hagani ka snem thmai ka banwan arajar arpuwei tungin ya pendem haga jing duai au blei bok pau jangi bahabaneng ngi aingu eme na ka benta ka ni ka sngi ka ba me aingi bangila ban ken mau ya ka jing kha jong utrai baru nong penim jangi u Jesus Christ ka jing wan long brio jong u person u baar jong ka trinity shakani ka perthai bat ngi da duai ngi da kerpat ba men don rengkat bat ngi bat ba men yalam me ye ki benta baro jong jing shakri ke jongi namari kini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ngi ni shakri yo blei da ke jing ruai ke ba arpo nyo bat hadien ke ni ke jing ruai nga kerpat ye wei ni ki temen besan jong balang ke jongi I temen besan AS Lingdo ba in sngob ha ban saya lamingi haga jing puli na kahtien ke jong blai bat haga jing duai snap barwai ki pat ba angel burom yaus im blakha ha perthei lawan ke jing suk shaki breu ke jing sngob ha bneng bat perthei burom ai yau Jesus Christ utrai ke jing ruai ke ba arpo nyeu Ya
Sua punya paju boleh jeng duai. Ngan punya semua kata kene nak kedin kebakut kejengu. Yang wila bansem na gospel Lukas. Kalau nong kebaar ketkot kebakat sang. Nong ta kejeng penpau kebakat kendai. Ketkot bakendriu. Ke gospel Matius lenong benekong ketkot barpuan. Bat ka kitab nong itul pau Isaya lenong ke bakandai kat khot ndrio banyo ki kentien ki ong kumne kaburom hau blei ha ki bajrong tam bat ha ka patei ke jingsuk apedeng ki brio ha ki bau soba bat udon halor ka jengkup bat halor kalbong jong u ka kerteng belatho usim kisim badu trai ki trai lale ya kane barote bakum tan pendep ya kata belaong hau trai da unong tulpa ulu daong namar hangi la khayo khun la ayo khun hangi te ka jin sinsar kan long halor ka terpeng jung badon khot ya kerteng jung uba pula unong selah ublei bakrau bor ukpa bam cukut usim kajing suk kajing roi kajing sya jung bat kajing suk kanom kut su halor ka khet udewit bat halor ki ma jung ya kaban penjeng ya ka bat ya kaban kersian ya ka da kajing bisa bat ka hok nadu mentah bat halakarta kajing sedhem mutra kipat kan pendap ya kani ubleng kurku ini kentien nya phai sublei jing tuai ablei bakpa jungi bab neng kumni ngiwan menangu ya me tekendar ni kapor kano pha jong ni kasngi kalong ro trabi kasngi kabak sa jing kan mau ke jing im ke jongi kum ki bangai ya bangyoban pendon buro matrabi ya kejeng wanlong briu ukun jami tra jengi Yesus Kristus sakni pertai hoi trabi kum ki bangai ngiyo barakhe tekendat manap mit min mit barosi mit barhang ni ngiyo tekendat kum ni banyak selok matsngap jaga kecin ke jami Nyai ngo trabi bamla phayo lau khon bala khamar wei banwan sen pathe trabi I nag banta jongi ki bre ki bachot ki baram yaman ba ya ka ding phna trabi I namta jongi isne te kendara bangi don ka ying ka chomi ai te kendara bangin puson ya ka singi om tang bangin lek men trabi I jeng de singi Hendai bangin la tekan penpusan lagi jong mensim ki jongi kano krau trabi I ya ka bame mla I jengi ki pri ki bajot barem mem je no trabi barap deng ke jing le ke jing im ke jongi ho ya trabi I banglia ma trabi I ke jing akin ki benai baladap ha ke jing long jing ngai ki jongi trabi I ni so atatin Langi yone matrabi bandaki ni kasi ka bakrau ka bakantang ndai ngai ngo trabi bakak ti blei ka jome kam je no kai don kat yang I trabi bakan ne ta kenda rupai lang jome uyo ban wan ka yeng ka bakhoi ka jome ki bala pendap yang ni ngai mane ta kenda hang ne hap po bada galeri kam jo trabi Isne tekena mendor kat ini habangila tekendat kumni banyak kenmau yakni kasi ke bakrau ke jomi tabiin kurku tabiin bangina la tekenda banyak nagui ke pos ke wipat rengkat daging don rengkat ke jomi ke jing im ke jangi honyi long tengi brio tekendat ke batlan ki brio ki bapop Kibre ke bambet atabi man wan nakhat ke jing snei ke jomi ndai web kum kita hatabi makhot bangila te kenda ban wan
Saka ying ka bakho bakentang ka jami. Kerkhu tabi yang iwe piwe paro kat bengidon ne ka por. Kam tamata bi i jam menyoban sngap jo tin ka jami. Lembai pastor tabi i. Isne pengkop memedalo jo mensem tai kendra. Kenapa kata kubur ke bayi lapang krek. Kan long sisa tabi i. Melakar ku do mensem aku ju jami. Kerkhu tabi je ka por ka basah ka jeng im ka jongi. Hak jing jahat lenti ke jongi hak ne pertai tabi. Hoi testang kenjat teligi singit. Ngin eno yo neu. Senam arjarat pau tabi. Bangin jampat sawe senam tai kendan. Ai tai kendan bakata kelenti jahat ke jami. Kan long kat kum kamon ke jing snei ke jami tabi. Kerkhu tabi ke yeng ke sam ke jongi. Ai bom sem bakho jami. Umpajat hem yang iwe paro tabi. Isne te kendaban snow sngap ne kapor jeng cekot korpa. Madama bro jing dona kejeng palatrai. Naba keteng trai jeng Yesus Kristus pan. Amen. Ki para bangit beet kumba ngiatip ba ka sarkar kalabu kitu ki kendon syapang ka ba dengi ki masks bad ka ba penangkam sanitizer bad ka ba ai ki kerteng haswa bangin rong po yeng mani dikumta kalong ka kamram jonga ban pen mai phi bala de jaba pimpat ai ka kerteng soba ban sale kumta hadin balawai kini ke gseng bad ru kat badang don po yeng mani subha ban dengi ki mas ki jong phi baro laj setang gitu ki bade ban ruai lene ban kren lene ban endep e kanu no jingshim banta hapo ka jingseng ngi aingu yu blai ba wat langim la ban yo ya ki kwaya kum bajulong ban shwa ban ngila ban ai ye ki jing ruai kerpang bat hakani ka no phaisngi ngila khot sngu bha ye we ni ki khon samla jong ka balang presbyterian riat samthia ibang anget bo na pilayo sngo pilayo i ha YouTube bar hakiwe kwe kiransan imes tiara bakordor saukme ibalawan rengkat bat ngi hagani ke jingseng iwan badi mei jong i bat ki bahyeng ki bahasem ngi pediang sobhaya phi ki bahyeng bahasem jong imes tiara bakordor saukme bat ngi duai bi jingkur khu gi jong blai kin long halor jong phi ti hagani ke por ngin pen kre ban yo sngono ye gane ge jing ruai kerpang nei mestiara ba koridor saukme bar hadin kani nga kerpa ki asha bakin sngo bha banang pen kre bakin yo ban wan lamno ye ki je aingo shani shakmat jong yeng mani bat nga kerpa ye itmen besan vice chairman jong balang ge jongi itmen besan ps khanayor ba in sngo bha ban sa wan na kani ka pulpit ban yo ban pen gentang ya ki jing aingo ka jing ruai kerpang bar hadin kata ka jing penggentang ya ki jing aingo nga lebat ke yeng ke jonga ni ai khublai phi baro ke Christmas ke besok ke bakmen ke kerteng jong ke jingrai ke bangan ai phi menta kalong ni bon kam Kula
long ni pendam hai jeng duai tu ni duai au blei muk pa jongi bahabneng sai sin pan krabi ni wan ni kebandam ret ak sajat ki bakhoya ki jong me ai ngu imetrai namun tak ni kapor ke bekentang ke penyo angim ki khon ki jong me bangila ko krabi bani no sipor ye ki jonon kam ki jong ye kado ban pen ye klat na ni perthai ba bangin don ke yeng ke bekentang ke jong me bangin yo ban mani ban syakri ban ye ro ye kerteng ke ba em ke jong me Kerabi kerku yengi lembaga ni kapor, amangi dona ke yeng ke bagentang ke jome hak bakom ke ni kesengi atrabi je ke baman penpau senai ke jing blai ke bajanai tam ke jome ke bana bom jukot ke mamele yengi kotrai bat hak ni kesengi ngiyo ban ken ma ban yi ke ta ke jing ke bapla ke jome yengi iwe pi wem ki khon ke jome ya rapi ngi atrai hak ni kapor ke bingi dang dona ke yeng ke bagentang ke jome ra ye ke jolom men sim ke jing iwe pi we kotrai bangin sngo ko Rabi mengidon saudong ye kesengoh jong khon jome wala pentia om hab Bethlehem Judea nraya pedeng jong ya kene kapor bangila banyu i de kikmat ki kenjamen sim ye ke jing don ke jome pedeng jongi a trabi ye rapingi we pi we kum ki khon ki jome abangi don ha kene kapor ke yeng ke bekentang ke jome ngi wan ye ke ban mane ye khon jome Jesus Christ we mala ai na kementa jongi bar bangila atrai ban mat ye ke jingi snei ke jongu ngin mat ya ke jeng thau thamai ke jeng ya ke jeng im jeng shimat ya rap ngi atrai ke ni kopor amangi dona ke yeng ke bagentang ke jome trai bi bengiro atrai kum kino aplang brot kum ke reus standar mingi laban ai ke jeng ai ke babahatam Terabi ki balai kebengilaban ai ya keksiar kemer begejing ubi de ya rapingiru trai bengin ai ke bab hatam kabalong ke donot ke jongi same hakene ke por shimti ngi we pi we ko trai bi paring samino na ke yeng ke bengentang ke jome ngin mi ki brio mat ya kata ke jing sok ke bajana hitam ke jing kemen ke bame ai lomba ke jing wanu khon jome ba pedeng jong gini ki sngi jong jing e ke jing injar de ai bengin mat ke jing sok ke jing kemen jong ke jing wan long brio ke jong jome terabi kerku yengi leba kene kapor terabi yengi wai har khamat jome kene kapor terabi chicken ten nakam tau sekri jome atu i pastor ba me melawan ra pedeng jongi kene kapor ban sami khubor Christmas pedeng jongi ablei bi yengi duai khamat jome pensle yur kabor ke jomen sem ba khubor ke bangi seos ngolong ba jongi sekri jome kotrai kalong khubor ke bawan ka khat ke jing snai ke jome ba ka ban long ke jing kerku ba ke jing kersani ke jing jongi we pi we keran ngi duai ro khmat jome kene kapor abangi wan suge yeng ke bekentang ke jome ban mani ban sekri yeme ngi wan ra ro kini ki jing ai ki beret ki jongi ki balong shibantani ki jing kerku ki bakrau ki mala the ke jing im ke jongi ngi duai trai tu snai ban pediang ye ki seladi ban bekentang ye ki ro bah kano ke benta ya ke balang kan panon kam ye ki kin long ko trabi na ke benta ban pen krau ye ke kerteng ke jome bari ke buram ke jome kerku ye ki Pengentang iki seladi ko trai bi ngira duai memenang kerku yengi we pi we patrai kerku yengi ki belano hakene kapor kerku iki jingem ke jongi kerku iki yeng ke sem ke jongi trai banginang laban ai ke bab hatam sekam ke jome ba kham tam banginang laban ai ru yala ke jong ke jingem ban le ikamon ke jome lorang kat bagani ke jing syukri ke jongi hado ke bawai no ke jongka tu sngo ablei ke bangu jongi klet no ye ke jing bi ye ke jing donai ke mesyam ke jim jongi abai kini baro ngingo ngidam ngipan hakar teng ke jong turai bunong penembi jong Jesus Christ na dum ta sudah ki bom cukut ro amen. ngi penpau ke jing songo iki ashes ki baladon bentah ke jinglum bari temen besan ni bala pengetang ki jingai ngo ki jongi kumjo ro ye temen besan es lingdo ibele lamingi ke jing pule naga htien ke jong blai bara ke jing duai ban ngi penpau ke jing songo ke bakarpang ye phi imestiara ba koridor saukme naga bentah ke tu ke jing ruai ke ba phila ai pedeng jongi ke bala kren yengi iwei pe iwei lingba ke jingpen kan mau ya ke jingwan long breu ke jong utrai jongi u Jesus Christ to bleu nang kur khuye phi ya ke yeng ke sem ke jong phi
baru beliau nang kenti pi ha ka jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong u beliau kur khuru ya ki ba yeng ki ba sem ki be don rengkat bat pi ha ka ni kepor mentangin yo sngo no ya ki jing pen bana jong balang nai teman besan assistant secretary i jongi kini kilong ki jiperkan mau ike program jaga balang hakan ika tayo la syai kasi kum kabalang inyo ika jising mit duai hakaba kamat jing duai kalong ka sakramen iban please dang ba duai ilong Mr. Jais Kemborlang nong kendri hakasi utrai kata haka arpinyo trek u December arja arpo kum kabalang ngilapoi ka kuota ka bakat due bar kum kabalang inyo ika sakramen kajing baptis bar ka sakramen kajing khawai utrai hakapor khandai bejim step nginyo eka sakramen ka jim baptis hakapor khat ar bejim sngi nginyo eka sakramen kajing khawai utrai nakmta kiri dukot kibadan hakajiseng ying dong sheneng bar hakapor lai bejim janmit nginyo eka sakramen kajing khawai utrai nakmta kiri dukot kibadan hakajiseng ying dong sharum kita kilong ki jipumna hakan kapor ngi penpau ke jing songo ia i teman besan assistant secretary jong balang ke jongi i teman besan A1 Sweat i bala ai ki to ki jing pen bana naga benta ki jing seng jong balang ki para banget be et ngi la poi sha benta bangin yo sngo i ka htien ke jong blay nei pastori jongi i reverend ke i rempet ngan penitu ia i pastor i bala mi pau haki jingseng ki baper ki jongka sinod ki jongka presbytery bangakan mau ke jingseng yalap juga presbytery usnem arajar khat praru iwan mai hang taipo ke balang maulai i reverend ke i rempet ide we ni ki pastor rangba jongka ribhoi presbyterian synod bat ila badru kumu moderator la arsin ya ke synod i long pastor bo pej bakhmi ya ka narlen mi ngi district ka ribhoi sepngi presbytery badi pastor i shong isa hakashnong mau pedang pastor kum ka balang presbyterian mauro ngi penyang sobhaya phi hakaneka sngi ban ngi ai khuble christmas e phi lembat ka yeng ka sem ge jong phi lembat ka pastorate ke district ke jong phi ban ngi pedang sobharu ya i bahyeng joy pastor i bala bani don rengkat ban ngi ta pastor ngi abun hakani kapono phaisngi hakani ka bentak ba shalor joga yemane hangte havestri ki don ki ba shong shaga bentak ba saporu ki ba pet lingba kini ki kor ki bor joga juk ba menta ki don ki ba haban shong hangtai ha plau yemane barwat hangtai ha vestri joga yemane ru ngia persang ban bat e kata karukom shong ban ya penjengai iwei ne iwei ban nalor kini ki don ru ki para bangai ki bamla ban wan jing seng namar karta namar ke jing shitom ke met ka phat ki bayo ban pej ban khmi lingba ka YouTube channel jong ka balang shakine baro pastor pin yo ban ai ban besai ki ya ka khubor Christmas ngi ai ka pore phi nagani ka pulpit ban kren ni ka htien ke jong blay bat kum ke jing pan kre bangini osngoi ko khubor tongini ruai ke jing ruai ka ba light post saw snow bha perthai utrai lawan ka perthai kaniango ki do not baro kinya kre ban burams emio ke jing ruai ka ba light post saw Dry the wine, the bird
tor insa wapat skopha insa wapat skopha insa wapat skopha usen syada kajing ai ihi mau benle kaburong jong ubahan penpau bat kajing ibane bat kajing ibane bat kajing ibane. Reverend Chairman, ibu alam ya kini kejing seng Christmas hakane kapor, kubeli sibun nang kabenta, kejing pediang bat kejing pen itu jong pianga, ubeli unker koi pi, kinong serai jong kabalang baro, kilong kitemen basan kirang ba balang, mapi kilong kemi kilong kepa, kikun samla. Akabas dang apan pau ya kajing sengungu ya ublay bala penyo ya kan kapor ban ya syakri lang yu hakane kaying kaba kentang da kabai kublay pi baro aka kerteng ka jong trai ban nong penim jong yu Jesus Christ ngai ngu ya ublay ubala penyo ya kan kapor ban ya simbenta rengkat bat pi kabalang presbyterian hangnya mauro bat kane ka dei ka jinga sang ka bakerpang ka jinga sang Christmas ka bangitan ka dei ka sin ka banengkong ka bangayo kane ka lat ya ka ban wan ban ya simbenta bat pi kabalang la sisa la khamslam nga itu ya kabalang nga jia lentiru nang nena khmat i mane man kapor abang alik syaki kam sete syaki tangri boy ki dan bun ki bangala itu wana pedeng ki nong serai jang kabalang reka ni ka jing sekri ka dei ka sin ka badeng kong bani yo banta bat pi kublei sibun na ka banta ka jing khot ngobha yanga ban yo banta ka ni ka jing sen Christmas ka bagi don banta sisang i don ka por ka ba kapor kabak kerki kapor jang kajing sekri kebangin haban but rengkar-rengkat bat ki ain ki bakas serkar kalabo nrei habang apek nakabenta kajing long renti jang pi kabalang kala long sisa kajing kemen bat wan ra ya kajing sekri kaba isengkun kaba bleus ngobha ban saskor ban lo rengkat bat ngi ha kabakum kene kapor long bajong kini kesenam bari ke balang baro ki jing sekri ki bangidon habangidon ban but ya kini ki an ki rol hanga ngasngeu bakal long ru ka jing mentoy ka bakrau bat simenta kawan ra yang i ban pen scam ke ka bangidon ka church discipline ka baya ha ki jing sekri blai ka bangidon ka jing long kentang ka jing long renti bat kajing long kajing sekri kabaw bleus ngobha hakadanut kajing ibaro kublay sibon yapi bara kapor sisa kalong kabangin haban be minum don sibun kibenta ban keran balamprang Ringin ya paibek syaka ketin kajang ublay. Syua bangin poi syaka kubor ke bangadon ban ya selok akan kapor. Tong ini pendam kajing duai. Ko kpa jongi ubah peneng. Aingu ya me ablay namar kan kapor kentang.
kerku ablay yangi bangi don hakane ke jing sekri pendap yangi dau mensim kuran hapdeng jongi bangin yo i ya ka burom ka jong Jesus Christ ngi aingu kotrai namar pamela penyo yangi ia ka bakum kane ka por kerku yangi barok ngi don hakane ke jing sekri habangin pensngeu ka kubor jong ka jing pen im e kerku yangi wei pai wei ki badon hakane ke jaka kita ki badon hapo jong kane ka ying mane seki kalori sabar bat hangno ki bala ban yos ngeu langba kane ka kubor ngidwai ablei ba men kerku yangi pendap yangi dau men sim bakoi keran hapedeng jengi ngin saskor ablei haka kerteng ka jong jisu ngidwai amen. Haka Christmas ban man la kasnem ka bang yo ban rakhe ya ka Christmas ngidon tang ka wei ka kubor ka balong ka subject pedeng bat kata ka long sapang ka jingkha yo Jesus Christ ne ka jingwan long briu jong u syagane ka perthai ka jingla kemen ki bangek ban pendon borom yau blei na ka banta ka jingkha yo Jesus Christ bat ya ke jingwan long briu ke jong u syagane ka perthai ka bamut ngi yo yau nong pen im ka kubor Christmas kade ka kubor jong ka jing i bat ha ka jing kren ke jong Dr. Sebastian u kentu bat wong kapor ban pusan syapang ki kamba jong ka jing i ka jong uplai tin ka jong blai ka kren na bau blai ulai kata-kata ya ka perthei kat bau lai tino ya lau khun bala khamar wei bat ngi bu ya ka de ka jingkeli ya ka ei ngin yo ka jing jubab ka long bau ei wei ru ubange hau unam jot su hinreun yo ka jing im ka ba bom chukut badai ka kubor jong ka jing kemen ya ka bom la ban batai wat khuslai su nong pop bapli namar yau jisu lakha hangi kalong namar kata babaro bar hakipor baro ki bangi rakhe Christmas iwan ra ya kane ka kubor ka jingwan long briu ka jong trai jisu syaka na ka perthei bat ka don ka jing mu wat ka plan na ka benta jonga pat jong pi ka jing ya tu lepa syapang ka jingkha yau Jesus Christ nadu kaspas nem ka bapra syuau Christ kala pen urlong ya kane ka Christmas bat baladon ka jing sedang ya ka ban rakhe ya ka Christmas nadu kaspas nem ka baar bat ka por ka bau tau petja komandos usen syar ya ka himarom hinrei ngimdei ban kelat baya ka Christmas lasdang ban rakhe yaka dakinong ap lang brot halum layatu baka jingruai kwayar jongki ban pendon borom ya ublei kalong kabangilaban syam na ka gospel ka jong lokas ar khatsau ka borom hau blei haki bajrong tam e bad haka perthei ka jingsuk hapdeng kibriu haka baus ngau bha e kidayar wai kidayar ro ban pendon borom yau blei bala sim ya kan ka benta ya ka ban penskam ya ka kalong ka jing pendon borom ka jing aingu ka jing yar ro jong ki bangai namar yau Jesus Christ nong penhim lakha prabangai behi ka ei ka bangim dei ban kelat kum ki bangai ngidei ban sngew tho ya kane ka wei ka jing shisha batlas dang ban yalam ban pensutu baklai ki babon hakine kisi ki bamanta syapang ka arfusan terik uneu benai di sembar ka bangi dei ban tip ka long bangi mane om ya ka arfusan terik udi sembar hindrei ngimane yau Jesus Christ hakane kasngi ya ka arfusan terik habangi ngishim ya ka bakadei ka wei ka benta ka bakmat
kabala rungru haka jing hikai syong tunrai jongi kabalang Kristen syapang ka jing kayau Jesus Christ bat lai tu bala penskem ya kane ka jing rakhe Christmas syaka pertei paro kawe harom pat habla sedang ban rakhe Christmas haka lai spa lai penriu hadin ka jong Jesus Christ bat baka jing kayau Jesus Christ ngidei ban kan mau baka jatang sisin kumbaka long ha Bethlehem ndroi ka Christmas ka sa bat ka Yaisa haka da nut jong ki bangai paro bat hakipor paro bat kane ka long ka jing pendon burom yau blei syapang ka jing wan long briu u Chris syakane ka percaya Uklemen ka Alexandria udon kini kitin ban keren kaktin ublei ka kelalong briu bat dakane ngis ngautu ba kumno briu pat ukelalong ublei bat upuk pol ubah nriu uang pat kumne ka Christmas ka long ka jingle burom ka pertei kabalong ka jing sedang jong ki badon ka jing mayan jong ka jutang hapdeng ublei jong ka bom jukut bat ubriu jong ka history ka Christmas ka day ka jingpli ya ka jingking bat mai balatei hapdeng ublei bat ubriu ka day ka jingking bat mai ka bapen kenria ya ka tliu ba ang renghang hapdeng ka jinglong ba kenjablei bat ka jinglong ka ba kenjabriu bat unong tho bat ki jing tho ka ba baro ngitip syapang ka Christological face bat ka jing hikai syapang ka jinglong blei u Jesus Christ bat ka dei ka por ban ngau tho ba ki jing hikai ba krau syapang ka ne ka benta ka jing jeliu jong ka jing ijba u blei kadai kapor jong ka jing ngeu lai lut ha ka jing im rom riu arpeu kadai kapor jong ka jing le kemen Lukas ar sipeu Matius ar sipeu kren yakide ke benta kadai kapor bau briu mat ya ka jing suk kumbala khot yaus im ka jing suk Isaya khandai hinriu kadai kapor ka ba wan lap ya ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen Lukas ar pulai sapulai kapor ya kaban pasyat ya ka kubor babaha syapang ka jinghi jong ublei ya ka pertei Yohanes lai khandriu kapor jong ka jing sedang ya ka jing im ka batmai ar korin san khat nyeu kapor ban yo i bala pli ya ka jing khang bala khang tala rom nyeu ar pusaud ar pusan kadai kapor bar ka dur ban yo rung syaka kamra jing khawai ukun langbrot kumlakren syaka jing penpau khat khandai kapor ban loj ya ki jan ba bitngit bat ba yo phong ya ki jan khoj ka batmai Lukas khat san ar pu ar kaderu kapor ka bangi dei bantip ya ka jing skeuret ya ka jing long dur ya ka jing long ka dur ka jong ublei nang ta ka dei kapor ka bau ndong pop uyo pat menta ya ka ban penksan habau kelon sisin kumbala jaha ka per eden kapor ba ki briu kintip menta ba ka plan ka jong ublei ka long ban pen im ya ki briu da ka jing kha yau Jesus Christ halor kini kiai ke baro ngis ngau thu syapang ka jing kordor jong ka Christmas bathau ya kalat jong ka jing penihim nak benta jongi kibriu lengkot ngin ya pai syaki benta ka kubor ka banga kwa hangne ban sim ka long ka siti ka banengkong ka jong ka siti ka banengkong upol sau Timothy kalanong ka banengkong ka dukhat ka bakhatsan kane ka benta ka bong kane ka tin ka ba sisa bat ka ba bit ya ka ban pediang baropar bau Chris Jisu lawan syaka percay ya ka ban penhim ya ki bapop na kibangan ong ubakong san ngakwa ban sim ya kane ka lain ka bong bau Chris Jisu ulawan syaka percay ya ka ban penhim ya ki bapop ka Christmas kawan ra ya ka kubor jong ka jingkemen bat kata ka long ka jingkermen ya ka pertei ka baladu jingkermen ka jingkermen hapdeng ka jingdu jingkermen
Uji Sukris ulawan syakapatay yakaban penihim yakibapop. Ngipule Matius kat pra kat we. Rukaong nabau kunu briu lawan ban penihim yakabalajat. Lokas ka kendai sipeu pat kaong nabau kunu briu ulawan yakaban wat bat yakaban penihim yakabalajano. Bat ka kubor Christmas kadeka kubor jong ka jing penihim. Upolu penpau hau Timothy. Yakai ka bau layo pediang halade. Bat kata ka long ka jing lei snei ka jong ubri. Ka jong ublei yaki briu ki baladu jing kerman. Upolu nyeu yalade bau long ubriu u bakran beng yau Jesus Christ. U bebeng u ba pensniu hendrei lai snei yehu dau blei. Uya tu syai ya kan deka jing sisa da ka bau pla namar ngalal he da ka jing bom tip ha ka jing bom ngek ka kam jong ka jing penhim kadang don ya ka ban trei kam da ka jing wan long briu u Chris ya kan deka pertei ngin pai sya ka tin ka jong blei ka badon ka deka benta ha ka bakran ha pedeng jongi ka benta ka badeng kong ka bang kwa hang ne lengkot wan syapatei ia kaban pendam ia kapop kajing wan long briu kajong utrai Jisu syakan dak patei para barang itep bat ngi pule ia kaktin kajong ublei ia kaban wat ia ngi kibriu kibapop kibalajot bat balaram dak kajing kha yu hasem kulai wan syakan dak patei ia kaban pendam no ia kapop baro ngila lepop ban ngila dulane ya ka burom ka jong blei ka ktin ka jong blei lomda kumta kala de yehu ban sya bun sin nadu bandang long ka pertei hindrei menta tang sisin lapen pau yehu ha ka bakut kia ya ka ban pendamno ya ka pop da ka baknya ya la de ulawan sya ka ne ka pertei naga bantaban pendam ya ki pop jongi ki priu ngis ngiltu ya kade kajing tmu kabau blei ulales nei yakinang pop da kajing wan long briu kajong trai Jisu syakane patei barbala ya kajing im jongi ya kaban tau thma ya kaban pendam no ya kapop nakaburom syakajing jaburom ngi kibriu ngilama nakajing kermen syakajing du jingkerman naka pahu pahai syaka jing kredit berka kim khat naka jing kemen syaka jing selsi ngimat kumbakala ja bau briu ulale pop kumbakala ja ka per eden hindrei ka Christmas kawan rapat ya ka jing kemen bat kata kalong naka jing ja burom syaka burom naka jing du jing kermen syaka jing kermen na kata ka kim khat ka jing kredit ka jing jenjar jong kibriu syaka pahu pahai pada ka jing selsi kala long ka jing kemen ka Christmas kawan ra yangi ya ka kubor jong ka jing kemen kiai paro ngiyohi namar kata ka jing tmu ka bau blei ulai yau Jesus Christ syakane ka patei balwan long briu ha ka bakum ka ne ka por ngin yo ya ka jing krau pada ka jing sisa ka bagadon haka bad ngiyohi susu ya ka bau blei ula pendam ya ka jinglong pop ka jongi kibriu ki baladu jingkerman ki bala pasai baki long ki nong pop ngiken mau ya ka jingja ha ka jingim jong sakayos ubriu u baladu jingkerman baka imlang salang kala kentai kilok ki jor kimbit syu ya ka ban ya jan yau no briu namar bau long unong pop kijiu khapsngau tenat ya kaban kentha ya ki bakum kine ki briu namar baki long ki bapop namar baki long ki batngit penban ka Christmas kawan ra ayangi ya kan deka kubor bat kata ka long ki briu ki baladu jingkerman ki yo ya ka jingkerman sakaya saba wat yau trai Jisu usngel tho balong tang mau nong penim kan deka patei wala deka patei kala kenta yo bat ka histori ka yatu
bau sakaya sula kendu yau jisu la pla ya laki jong ki pop ka khubor jong ka jing kemen hakane ka si ka jing penim kalawan hakane ka ying hato don mo uba kham snop kemen palat ban ya kata bad baro ngin yo mat ya kane ka jing shisha baru daka ubaladu jing kermen rula yo ya ka jing map hei hakane ka si men long lembat nga haka paradas wan ya ka ban pendamno ya ka pop jong hi kibriu ka benta ka bahar ka long ulwan long briu sya ka ne ka patei ban bowan ra ya ka jing sok ha ka ne ka jing ka Christmas ka ne ka khubor ka balawan ra ya ka jing sok ha ka ne ka patei ya ka jing sok ngai no happy ya ka jing sok ka jonga ngai happy om kumba kata ka patei ka ai hinre ngai manga happy ngilas pelut baka perthei ka wade ka jingsok hakane ka jingim nrei hanongin syam ya ka ne ka jingsok hakane ka perthei don jingsok ngidon haka perthei jong ka jinge ngidon haka perthei jong ka jingale ngidon haka perthei jong ka jing ya snam ki jing ya kenrum kenram ki long ying long sam ki ya pa ki ya pra kisnong ki thau ki don haki jing kat sabangi pai ka jing suk kamdan shano shano bangi kmilen ti gibreu ki kmilen ti baladangi yo e kaspa ngen syam ya ka jing suk hinrei kaspa ka pendutia dudam ha ka jing him jongi dan bun napdeng jong pi ki pramen sim ki bakordor ki bomnang ban yo tia baro sibet ngi perkhat kuslai ngi no mensim ngidu mensim ka tension kawan ha ka jing him jengi kalaban long na ki jing ya pher ji mot ching chi sam kalaban long na ki jing ka bangi don ha ka ne ki jing him bat ki ba kum ki tangi mat ha ka ne ki jing him ki don bon ki bala persyang ban wat ya ki jing so ni ki pastor ki ba trei se ki balang nong kendong ki ba bon ki briu menta ki las dang wat ban wat ya ka ne ki jing so kidon ki balas dang ban lek hang no badon unong duai ubala ban pentingan ban ai yang ai ke jing so ka jing duai ka long ka jing kirsan hinrei kim tip bakade ka jing so ka don haram paying uji sukris udon hangta bat ka por ka baki slok bat uji sukris ya ka jing so ngai happy bat ka jing so ka ba uji sukris suhai ka theu ya kata ka jing hai tilut jong ki bangai hau Jesus Christ lada pang lada sitom lada dok lada kerdo ki syam ya ka jing sok ha ka jing him namar baki laiti hau Jesus Christ kata ka de ka jing sok ka ba u Jesu don ban terwa ha ka jing im jengi ha ka pasret ka banganga don kadon ka we ka long kemi ka badok rathai haduk kata-kata kadon arngut ki khun ki barit pau de babuaj baro arpusau kenta kidon hakal long long sem ka badap da ki jing bat ki jing jenjar ban pen priang ya ki khun ki kti ban pendap ya ka bam ka di ka jongki kala de ban trei bela si tomba pli ka long kemi bada ke ka ba kham seus jenjar ka ba kham seus ne sisu ka long wat ia ka bainong trei jong ka mensi utau kpa ki khun ulawan ban kni no janmet kala im ha ka jing kordit kabala pen kemen pat ha ka jing him jong ka long nomar ba ka syam yau jisu ha ka jing him jong ka siteng senya ka dem banduai kala mi syabar ka khmat ka ba kemen ka briu ka ba kendo kat kata ka jing jenjar ha ka long ying long sem penban ha ba ka mi syabar habagi rong seka ying jeng ka dap da ke jing keman lakali ke ka la penlong ya phi kat ke ne ke jing jenjar phi mat ha ka ying hinre ka khmat jong phi ka long ka ba phu samarki kumdan i kumdan jing kuslai kala ya thu ya ke ne ke jing shisha ha ka perthei ngalam mat lot ya ki jing he ka jing jenjar ha ka perthei ngalam mat da shisha ya ke jing sitom penban ngakmen halakaban sim ngalai syambat ujisu ngadam banduai haki por baro
badai katau ai yang ia ka jingsuk ha ka jing im ka bau jisu hai ka dei ka jingsuk ka ba ki briu kim la ban kni kim la ban batai bai dei tang kita ki bangai bad be ki yo mat ya ka kin syam ya ka dei ka jingsuk ka jing hikai bar ka kubor jengi ka balang hapdeng kini kisgi ki long ringkat badu jisu ngin syam ya ka jingsuk hakane ka percaya bat ki balai ti hau kade ka jingsuk kin ya mat silanter ka jing im jongki wat persyang bat ka percaya nginom syam ya ka jingsuk ha ka jing im jongi hindrai persyang badu jisu ngin syam ya ka jingsuk wan syakane ka percaya wan ra yang hi ya kade ka jingsuk ka bangi syam hau ka balai ka long wan nakabantaban wan ra ya ke jinga long kawai bat marangkat hakane ke jing him ke jing wan long briu ka jong utrai jisu ka don ka kubor bat kata ka long ban wan ra ya ke jinga long kawai bat ka jinga long marangkat hakane ke jing him para bangek bai kak tin ka jong blai ka kran sai bat ka ai kan ke kubor hakane ke jing im jongi beladangi pai syakane ka rindia ke jongi haka rindia ke jongi kadang don ka jing pen ya perjaj kidang don ki jaj bakrau ki jaj bapedeng ki jaj beret balada kran syapang kita ki dalit kran syapang ki adivasis kran syapang ki briu ki badan hakine ki slum area Iyo iya ke jing ya per haka long briu man briu ke jogi penban ka Christmas kawan ra ya ka kubor ya ke jing ya long lang ka wei bat ya ke jing long marangkat haka ne ke jing im ka bangidan udon wei pastor ubala ya thu ya nga ubala hong ngade pastor ba mi naka jaj bapo haka wei naka siblei habang lek ban ai sakramen haka balang Kidon kibriu kidekot jangka balang ki belawan syaka jing seng sakramen jing kawai utrai kila keliu tayu pastor uba penyai ya ka sakramen uwan naka jaj ayu kila ya thu bau de pastor bawan naka jaj bapo bat markum tahi kila ya mi no naka jing seng kadau kalong bakim kwa ban pediang ya ka sakramen naka kti ke jong pastor bawan naka jaj bapo pleng haka jing long Kristan kidang don ka bakum kata haka jing long briu kidang don ki bakum kita ki rukom sngeu ki bangidan naka ta kadau kidon ka jing ya per kidon ka jing le kidon ka jing ya theubor kidon ka jing nyot beng ya ki wepat kidon ka jing pekmat ya ki wepat namar ba ki long ki briu ki badon haki kerdan ki baret ya ki ja ki bapo uji sute ulawan syagane ka pertai naka bantaban wan ra ya ka jing long ka wei bat marangkat hakane ka jing him haka por ka bau jisu ulat kut mense mulai ap haka ding penangi kan mau ka wei na ke jingja ka bangim la ban kelet kata ka long hakmi ka jingkat jong kata ka perda haka temple kalakat arbantana dokli hadut rai ong ka tin ka jong ublei ka jing sisa ka kren haka jing yap ka jong utrai jisu la penlong lang ka wei bat ya long marangkat haka ju laweng no ya ka perda jong ka jing pen ya khalat namar kata ngi syam bom don syu ubarit don syu bakrau ngi along ka wei hau Jesus Christ bat ka jing pen him ka long kum ta ki jiu ki perkhat ba kana ka jing pen him ka long tang hakihi nreu jisu ulawan syakane ka pertai nakabantaban wan ra ya ka jing along ka wei bat jing along marangkat hakan ke jingihim lada pin pule seki kala tiang hai arpu praka kran ya kan ke por dan jiu dan Greek dan merau dan belailut dan kentei dan shinrang baro ke long kawai hau Jesus Christ ka kubor Christmas kalong banwan ra ya ke jinga long kawai ha kan ke pertai udon kapor nakabantaban hau tumai baron ra ya ke jing long ka wei bat marangkat hakan ke jing im ka bangitan
haki yeng syakri mana blai ki bangi don hang ne nyim don ka ching ya per langi long ki pastor langi long ki nong serai balang langi long ki riu krau langi long ki bahe kadan langi long ki beriu po ki badok ki basitom ki bajenjar ki kun swat ki kon rangli hakmat jong Jesus Christ ngia long kawe na kata ka dau bau Jesus u khat ia ki briu ki bapa ki briu ki bala syakan taj ki briu ki bapop ki bombit shu wat bane jan bat ki wei u khat ia ki bat upan ksan ia ki namar ka jingai baru poluang syaki Efesus ar khat sao uba lapen long kawe ya barohar bat ubala pen kelam ya ka kenro pedeng jong ka jing paklat kawe hau Jesus Christ marka ju ka bainong ka bangidan haba kran syapang ka parsi kewa kran ya ka bainong jong kinong pray marka ju ka bainong ka bangidan ka long da shisha ka ba ai ya gi ya ka jing hikai hakmat ka jong play ngia long kumju ngikan mau ya ka hei ka bala jaru haka gospel ka jong Matius kelenong ka bakat nyeu syapang ka jing kaladur ka jong uji sukres halor jong ulum haulum jong ka jing kaladur ngia kran sau Petros ka hei haka jing kran mayan ka jong hu wat mau bakran ngau thu ka hei ka bau kran Petros sulak kran ko kenran kabahaya gi bangin don hang ne lada mes ngobahasa angin sna daylight li ki jing trap kawe ame kawe yo Moses bat kawe yo Elias ka jing trap nakabantau Jisu ka theu ya ka dur jong ka jing long skauret kumbala khayo hasam kulai don jaka hakane ka perthai ki mersiang ki don kit liu ki simbeneng ki jakarit ngan ukunu briu don jaka ula sai ro ya ki jat jong kisran kadur jong ka jing gaurit ka bakitan ka ying trap na ka bantau Jisu ka theu ya ka ying trap jong ka jing long dok bat ka jing long rangli penban na ki bakum kita ki mi ki breu ki bala da shisha ki riu krau hakane ka perthai ka bangidan u Jisu ulong unong penhim lakhayu hasam kulai penban udai unong penhim jong kane ka perthai ka jingwan jong u syakane ka perthai ka jingwan long priu ka jong u ka long ban wanra ya ka jing long ka wei bat ka jing long marangkat hakane ka jing em ka ba sau bat ka ba khado ka jingwan long priu ka jong u syakane ka perthai ka long baun terwahe ya la ka jong ka jing em uterwahe ya la ka jong ka jing em ngangalawan bakin yo ya ke jingem bat bakin yo kerhai ya karo bat kane ka de ka benta ka bangis ngau tho kai ka ke jing tmu ka jong blai bat kai ka jimot bau Jisu lawan syakane ka perthai wan syakane ka perthai naga benta ban terwa ya la ka jong ka jingem ka bautan wan syakane ka perthai oman yo ya ka jing syakruin rei ban syakri bat ban long ka jing suspa na ka banta ki babon kai ka ne ka jing em ka bau Jisu wan ban hai ka de ka jing em ka ba bom chukot ka de ka jing em ka bom don shu ka jing babe ka de ka jing em ka bom don shu ka jing ya ka de ka ta ka jing em ka bangin yo mat ya ka jing suk hapneng ka de ka jing em ka bangin yo pon ya ka pensnyat jong ka buram ha ka perthai jong ka jing long pop bat ka jing long tnget Jisu haba wan namar kata ban paut mai bar wan ra ban terwai kan ke jing him ka bangi gitan bar kan ke jing him ka bau hai ngin ya kran pat ya ka haman la ka snem ka bangi rakhe ya ka Good Friday ulayap halor jong ka ding na nga ka banta ban pen im yang gi kinong pop hakata ka jing tiapang jong wei utau kun samla jong ka balang sibun ki paralok ki lawan ban pek haka jing tiapang ka jong u haying lok ki bas yolem namar ka jing sitom ka baudan udeu samla ubakit ubama ya ka kam ka jong blai haka balang udeu samla
walala sisa ban penpau ya ke jing syakriblay bar ulong ka jing mentoy hakabalang ki paralok jong u habaki wan pek hakajing tiapang kabaudan ki wan ra sibun ki jing ais ngobha ki ai ya ki jing bam ki ai ya ki jing don kam ki ya kersan sibun ru kapisa namaru ne paralok samlaudan hakajing sitom kabajur udon wei paralok samla jong u baduk haduk kata-kata watang kabai kali ban lei pek yau ne paralok bodar kajing pang umyo ulayah dak kijat andala poi hakata ka yeng hakajing tiapang jong tau paralok yo ibaki paralok kilawan ra sibun kijing ais ngobha ban ya kersan yau ne paralok hakajing tiapang kabaudan kei kabau ne paralok baduk jong uperkhat dan nalade habalai keli syapang kan ke jing sitom kalawan ka jing pasada ka jing mot ka jing u doktor ulong ya u sitom naba ula dunas nam haduk kata-kata uneu samla parlok ubaduk kumta ula kloi ban trua bat wahai dakas nam jeng bat habaulahai kalau long syaka jing kersan bat uneu parlok samla jong bapang ulanang yobor tat hadu ubalakot mudur syapang bakas nam kajong uji sukres kalong ban penhim ya kibreu nakipop jong ibarok bakas nam kalong kajing him bat kumta ulat terwa nakabanta jong abad jong pi banahai kajing jaus nam jong u syakane kapathe kalong nakabanta ban penhim yang hi kibreu ki paraman sim ki bakodor kalau long sya ka jingker khu bat ka jingkeman bat barok ki bangek hauji sukres ngirakhe ya kan ka Christmas om namar bang yoi ban pendon burom ban pensngoba ki jingi tenat ki jing rongpong ki rongpong akan ka pathai ka bang yelep don burom ya ka Christmas kumbakela ja hakin ki jok jong ka jingnang jing start bar ki jok jong ka jing ruspa ka bang ngidan rengin tep ya kan ka khupor bau jisu wan long briu sya kan ka pathai namar balas siuspa ya ki pop jangi ki briu ki bapap da ka jing hap jong halor jong ka jing pna ka jing wan ka jong jisu ki wan long briu jong u sya kan ka pathai namar ka tawan ya ka ban pendam ya ka pop jangi ki briu ki badu jingkerman wan namar kata ya kabon ra yang ia ke jingsuk badai tang kita ki bayomat ya uji sukres kin syam ya ke jingsuk ha ka jing im nang tawan ya kaban ra ya ke jinga long kawai bat ya long marangkat hakmat jong ublai kawai ha uji sukres ngidan sang kawai ka jinget ka bangitan kawai ka jing penhim ngidan bat paro ki bangai kin mat ya ke jingsuk peneng anda habangila lek nakane ke pertai wan nakabanta habau truai kane ke jing im bat bakin yoker hairu ya kau ong ikane jar kita ki bawan seupli kane kalat badom dan ka jing kentai ladau jiu ladau grek ladau merau ladau balai loy paro ngin syam ya ka jing pendim hau Jesus Christ ubleun kerku udia rapi ngilang bagane ka kubor nakabanta ke burom jung amen. ngi penpau ke jing songo I pastori jungi Reverend K rempet I bala ai ke to khubor Christmas happening jungi ke jingwan jong Jesus syakani ke perthai ke balong ding kong ke jing job e ke pop ke baar ke jing yo e ke jing suk ke balai ke jing yo ya ke jing yelong ke wei bat ke basau wan banterwa ya la ke jong ke jing im na ke benta jungi ku blei shibun pastor ubleu nang kerkhu ye phi ya ka yeng sem ke jong phi bare ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong u ni so kemen ba pilala bandon rengkat bat ngi hagni ke sngi bat ngi pha e phi da ke jing kerkhu kerdo jong ka balang shaka yeng sem ke jong phi bat shaka pastoriet ka ba phi don ki para bangit bayet ni ai khuble phi baro ro
hagani ke sengi bapin ma de ke jing bahas bun ke jong blai bad ba unius nemu batmai arjar arpway pin ma ya ke jing don rekat ke jong u ngapen kan mau sasisin ba lasisngi ha ka sakramen ke jing khwai trai ngini awan kat kum gidong kum balapen bena itemen besan benne kan arbeje ki para banget ha ka jing seng yeng ka dong ka basaneng lai beje ki para banget ki ba ha ka jing seng yeng ka dong ka ba sharum to blai unkur khu yeng ilang baro ngini penwaino egini ke jing seng Christmas ke jongi da ka bangier wai ke jing ruai ke ba sau pu sau ban hadien ke jing ruai nga kerpat yai wei padi temen besan jongi temen besan Dr. O lamari ba in sngo bha ban sabu jing duai halor ki bangi ngila pendep bad ban saplat ru yangi da ka jing ker khu penwai mela e laga khet bad ka pans ngiat im men bau me wan ban wat yanga haga shnong Bethlehem melathia hasem bomdon jaka ya me hangta to wan shado no tra Jesu don jaka hado no jonga ka jingruai ka ba sau husau Cha na mar chong nga me
kahakrong jong miyanga Shan da jinkmen try Jesus on the men wan sha yanga Shan da jinkmen try Jesus on the men wan sha yanga Ko kpa jongi bahab neng Nyai ngui me ko kenrat nama nega por ka bako dor ka bakoi ka bakentang Mengilaban syakri me ko try ko manega sengi ka bakraw ablay Habang ikan mau ko try ya kejengwan long breu ukun chama Jesus Christ Nama kejeng ik chama ko try ya ka perthai Ya ka ban penim yang iki bapa ba try bawa Malam mereka por ngiduai nong primbe jisnei ko kenrat man priang ye ke baro kejeng syakri mla pendam na do basnang jangan ka por hadu ka por ka manta kham tam ye ka khubor ka ktin ka chong mai ko tra ka yo seo long mai pasor u syakri ba ko do jema blai isnei ko tra ba ka bor ka ktin chong mai gan pendim ngi ko tra ko makan ka pateng benreu ka bakendang ka momotlap ko makan ka por jang ka khlam ka basniu ko try nong prembi inang ya chaprang ko try ban khmi ko try shaka Bethlehem ka jaka ban panimingi ko try ban pe ko try ka jing ya len ti jing ablay kam ko ta Bethlehem en rei kan ko a ko try shalor ka ding na lor lum Calvary bangin yo ma da blay jing premai da kabor kasnam jome ka bala panmi halor lum ko try na banta ban panimingi bapop ablay se ban kerku ko try lo jong shakri bat kerku ro ko try yang ibarok badan hang ni bat ki wei pat ki bala man yo singau ya ka ko try lang ba ki YouTube channel yang ka balang ablay bakin yo ma di kijing ko blay ko try naga khat kijing isnei jama singau ko try bangujin ma bro ki pop na bai ki ngi pan bangi dam ka tengu ji sunang penembe a to da ru kijing ai ka ba dab yang dab ka hayu try nong premu Jesus Christ kijing ej ba ka ba mayan ka ba pela ka bam ju kala ka jau blay ku pa na bam ju kot lam ro jis la ba tiang jeng chaj bor jeng thau thamai ka ba do man sim ba khuj kine jeng khu lai we blay ken chong sa ban ngi kum ki khon ka bala seus pak chong ma yen chong ka den brat ki we pat ki par ngai jeng badan ki ki sam jong ki bat ki bangai satlak ka par thai ki ba dam ba chakri yo blay bayam man ta cha da bom jukot ru amen.